mangala ngila batai ya kata kimat ki press briefing ke ladem yang beling don kita ke apprehension namar ba ka baningkong chua ya kidon ka tu kani ki bri ki badon ba ka sarkar ki balik citi support domiset pa ki wiki jaka ke badon uranium balik kendu ki bri huntu te kimte pat ki bri joko domiset bat ki wiki jaka badon uranium kidon ke jingi dei ba kidon ke jingi ba kidon ke jingi sanya ya kasai mar marsun lokum ta ki penting hadin bangila tokit na kipat menu kita kira om udiuta kabalingo ba kita kibriu ki don hapo ka ki don wala kimdi kim don kan official status hini ki jui ba ki shong ki juya ju yeng bet but ki ministers ne hapo ka secretariat jui ba ki man la hapo tika penlong ba ka direction lesi ka labuan hina ka sarkar ka baar ka long ba ki kumba pil atibhi ki don ki emily ki barem napo ki konsi ba pher ki bastang manthi jaka kai ka ba penlong ki ba kin thi jaka sate kata kade ke ba ni na kaleng gaseng na bun sutu namar sate kam don ke hadin bangi la shule to ki exploratory mining ru ka agriculture ne karep karyang sate kalayam but ka tourism sate namar ka suru ko singking ka bot bet katar kam di possibility tingi don ka prevention ba beli ki kwanti di jaka sate namar bingi iru manta ba ni ke jingja hapo istianta health district haba ki breu hi ki jungi hi ki thi jaka naki nong shutu drem tup ki di pat dah kador ke bahe skismen plan ki last tu ba lingba ki dormas nong kinumla banti ke jaka telese ki pa thi kini de ki la thi kini la long kinong susnong mar ki la thi ke jaka namta ka de ka public opinion ka kadon ha ki nanta la lese de ki di maki te kan ini ru bangi wan bangi yakhi hatu ko por takara ngin ko are ikini ki boro bakin la banti de ki jaka de ki thi ru ka de ban kumala karne apo ki discount ki de ban pimi ki an but kumucu bendrap yang ya kai ba piumpi na kapor kini tsingi ki don ki beri ki jungi ki research scholars jungi ki bajulia ki research ki jungi habri ba gati kathan ki snai ki documentaries ki publish ki papers kita boro ki beri ki ba om ba ki de na CBI ki ba de na NIA ki berngem ki kamo pipi sangat dah kata tingi pini kani ka pini ba kadon te ke ba ka ba penlong ba kadon don kata ka jingele ban thi ti jaka ba ban penlong ban ti uranium bat sakaba kadu ko nong ni ba dada kadang don ketika office jong ka EMD hapo nong song kamut ka isu uranium hapo ka jelakan paja dada ka sarkar usiam buang ba dalilir minum ailat te bengin nak kata office kam serve te kanu purpose ka serve purpose yo te office ba kadon te haba ka kanu office kadon te haban trikam te kan trikam yo te haba ba pipi on pinum ailat da pi tumu shisha ba pinum ailat ba ka uranium ba pin ailat ba pinti uranium ba ko jela weng ya kata ka office MD na po namun song haju ka poru pas ka resolution hapo ka assembly ban pini ka sarkar India ban nakaliang ka state government nakaliang kipai ba nasional ni ong em uranium Hatupin bu deadline.